Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kenang bagi pat ba nong chong snong kin yo no da kathanat bullet ka bapaka ha ka snong langpi u MDC jong ka rambra jengam konstituensi ba bajak pingrop hagni kin tiu la thiet do sendan da ka jaka ban no senyang ya ka hima nong men south aimship bat ban ai ka sarkar na ka benta ban bo ya ka police outpost hagni ka benta khapot hapteng ka jila Meghalaya Assam ka balongru ka benta bajur ka jinga ka jana upur sam hapteng kini ki arjela Hagni ke jingalang ye diet hit jaka nakaliang uba bajok pingru ula IT sendon ya ka duler pata khendo sha ka hima nong mensau bat hagni ke jingalang lai don lang ru u acting sim ka hima nong mensau u paim ka hima nong mensau u flowing nong bang u secretary ka hima nong mensau uba Pinkstone nong phot u sodar ka snong langpi uba Dominic walang kire rong ba jong ani snong bat kiwe Kani ka jing IT jonga baru MLA atau ka jaka hang thi apo langpi kadai ba hadin ba ka hima jong ka nong mensau simship kalawan bat kala kerpat yang baju MLA ba ka jaka bangi hap ai syaka home police department tekum tahi baru MLA da ka keluj mensim ngilaya trai kamlang bat ngilaya no senyang ya ka tu ka jaka hakabang ngila ai sobai ka hima Bahkan iPad sa home department mantau no ya to ka police outpost hang thi halang pi kat ba ki kloy. Yau MDC ngir singau tang ban ai kuble ya i ba kane ka jing le ba bha jung u ngun nga ai tang jing per to ka ba ka jing ya trelang MDC ren kan ba ka hima nga knang ba ka hima jung kenang im kenang ya chaprang ai tang ka jing per to ya i ba iru inang ya chaprang kan bijam nga ai kuble ka san ta jung i ba i sanang ya kan numangi kerpat yu MDC ba nakaliang yung MDC naman nakaliang yung kahima namar ba kahima kabatanglung tingin pandon kipisa ki don ki jingmi AA nang no ngim pandon jingmi AA namar katang kahima batang suyo la ars nem san banai mentah tingin pandon jingmi AA hapo kahima din nakaliang yung MDC kumutulak pular yangi ba ong ngin sa ai ki jingyara din nakaliang MDC mental akloy i banyarap lem yangi kahima kum ka jing kwa bau DC upha ka order la ai ki tip chau siem bat ka hima bang don kam ya ka ban pen pan no ya ka upus permanen te ka hima kam don jaka nomor kata ngim ban se ban thit ban ya pet nomor ba ka hima kala hoi la ban don sa wei tang ba kan ngi don kam hi hang ni ku bala pen long hi bro kata ngi kwa ban scam no ban ya kani te namala dai ki kendau ju ki breu ngim ban se hi ban ya thit ban ya pet no